Balei ba u Abraham u khlem ïalam lang ïa kita ki arngut ki shakri sha uta u lum jong ka jingkñia? Kata ka dei ka jingkylli ïa kaba nga buh ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad na ka sngi sha ka sngi nga wanrah ïa kane ka khubor namar ba ngi ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai. Bad ba U Trai u kwah ba phin ïohsngew bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba phin ïoh mad, phin ïoh pdiang ïa kata ka jingngeit. Namar ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew bad da kaba ïohsngew. Bad ngim kwah ban miss shi sngi ruh khlem da pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka dei kane ka ktien kaba pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Kane ka ktien ka ai jingim ïa phi. Bad kane ka ktien ka ai ïa phi ïa ka jingshisha. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada na pdeng jong phi kiba shah teh shah khum, kiba shah leh donbor ha ka bor jong bymman, ha ka bor jong Soitan, haba phi ïohsngew ïa ka ktien, ka ktien ka wanrah ïa ka jingpyllait luid. Ka Baibl ka ong ïa kata, ba phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, ba ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Bad haba U Khun u pyllait luid ïa phi, da shisha phin long kiba la lait luid. Te dei hangta kaei kata ka jingshisha? Ka jingshisha ka dei tang ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ngin ïakren ïa kane kawei ka subject. Balei ba u Abraham u khlem ïalam lang ïa kita ki shakri ki jong u sha kata ka jingkñia, ne sha uta u lum jong ka jingkñia? Phi, u Abraham u sngewthuh ïa kane kawei, ba lada u ïalam lang ïa kita ki arngut ki shakri ki jong u sha uta u lum jong ka jingmane, kan ym poi sha kaei kaba u u thmu, ne kaei kaba u un leh, kan ym poi shata. Balei nga ong kumta? Namar ka jaka jong ka jingïaroh, ka jaka jong ka jingmane, ka dei ka jaka kaba phi hap ban leit marwei. Ka dei ka jaka kaba phi ïakynduh ïa U Blei marwei. Ka dei ka jaka ïa kaba phi ïakren marwei bad U Blei. Bad dei hangta ha kata ka sngi ïa kaba u Abraham u ïalam ïa la u jong u khun, u ïalam tang ïa la u jong u khun, bad une u khun u dei uta u khun ïa kaba u dei ban ai ïa kata ka jingkñia. Te dei hangta u ïalam ïa une u khun jong u sha utei u lum ïa kaba un ai ïa ka jingkñia hangta. Bad dei hangta ïa kaba u la ïalam tang la u jong u khun, u ïeh noh ïa kita ki shakri ki jong u baroh arngut sha trai lum, bad u ong, ngin leit ban mane, ngin sa wan phai biang. Ka daw ka long kumne, nga ngeit ba lada u ïalam lang ïa kine ki arngut sha kata ka jaka jong ka jingïaroh, ka jaka jong ka jingmane, nga ngeit kan don ka jingïakren. Lehse ka lah ban wanrah ruh ïa ka jingïamai ïatim, lane ka lah ban wanrah ruh ïa kata ka jingkhanglad, ïa kata ka jingthmu ïa kaei kaba u Abraham u thmu ban leh, ïa kaba u la ïohsngew ruh na U Blei. Te dei hangta shu buh lada u ïalam lang kita ki arngut, haba la teh ïa uta u khun, nga shu mutdur ïa kata. Lada u teh ïa uta u khun jong u, ïa u Isak, bad lada u teh kumta, kine ki arngut kin kylli, phi leh aïu kynrad kumne ïa une u khun jong phi? U ong, em, nga ngan ai jingkñia. Nga ngeit, nga tharai ba kin ïabat ruh ïa ka kti ka jong Abraham, bad kin ym shah ruh ban leh ïa kata. Namar kin ong beit ba kata ka jingleh ka jong Abraham ka dei ka jingleh bieit, ban aiti bad ban kñia la u jong u khun ba la kha marwei jong u. Nga ngeit kine ki arngut kin ym shah da lei lei ruh ïa u Abraham ban leh kat ïa kata ka kam. Namar kin kheiñ beit ba ka dei ka pop, kin kheiñ beit kata ka dei ka sang. Kumno ba u kpa un pynïap ïa la u jong u khun? Te dei hangta em ba u Abraham um kwah ïa kano kano ka disturbance, um kwah mano mano ban wan ban batai ïa kaei kaba U Blei u kwah ban leh. Te dei hangta u leit marwei sha kata ka jaka jong ka jingkñia, bad ïa kaba un shu kohnguh beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, don na pdeng jong phi ha kane ka sngi, phi kwah ïa ban shakri Blei, phi kwah ïa ban mane Blei, lada phi rah ïano ïano em sha kata ka jaka, kita kin pyndik ïa phi, kita kin pynwit ïa phi, kin batai ïa phi ruh. Te dei hangta lada phi kwah shisha ban bud ïa U Blei em, bud marwei. Wat ju ïalam re i mei i pa lane i hynmen para lane i nongtrei ïano ïano, kiba ha ïing kiba ha sem. Namar lada phi leh kumta em, kine kin batai ïa phi, kin ong, eh, kane kam dei, oh, kane kam long kumta, oh, kane kam ïahap kumta. Bad ki lah ban pynsangeh ruh ïa kata ka jaka ïa kaba phi bud, dei ban ai kata ka jingkñia, ka jingïaroh, ka jingmane ïa U Blei, ne kata ka jingshakri Blei ka jong phi kan ym long kumba phi thmu, kumba U Blei u phah ïa phi. Namar kin don ki nongpynwit ha kata ka jingmane Blei ka jong phi. Te dei hangta, ïeh noh ïa ki sha trai lum, kiew ma phi marwei sha uta u lum, leit ban mane marwei ha U Trai. Ka jingshakri kaba shisha ka dei kata kaba phi hap ban ïeng marwei. Kynmaw ïa kane kawei, ba haba phin ïeng ha khmat jong U Blei ruh, phin ym ïeng bad i mei i pa, phin ym ïeng bad no bad no ïa kaba kin ïa pynshngaiñ lang ïa phi hangta. Namar ha ka sngi jong ka jingbishar, phi ruh phi hap ban ïeng marwei marwei ha khmat jong U Blei. Te dei hangta wat ju tan ïano ïano. Phin ong ba ni ngam treh ban leit jingïaseng, ni ngam treh ban leit shakri Blei namar ba itai im treh ne itai im treh, ba itai im lait ne itai im lait. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban shakri Blei, leit beit. Lada ym treh mano mano ruh, leit beit. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, ba lada phi ïaid marwei, ym don mano mano ba lah ban khang ïa phi. Te dei nangta ïeh noh. Mar ba nga peit ha kane kawei em, nga kynmaw ka ktien ka jong U Blei ba ki Israel ha ka por ba ki mih na ka ri Egypt, ym dei tang ki Israel pdeng kiba mih na ka ri Egypt, ki ïalam lang ïa kita kiwei ruh kibym dei ki Israel. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, lada ngi pule na Exodus lynnong ba 12 ka dkhot ba 37 ka ïathuh. Te ki khun Israel ki la leit mih noh na Rameses sha Sukkoth da ki kjat kumba 600,000 ki rangbah nalor ki khynnah. Bad bun ki paidbah ba khleh ruh ki la leit lem bad ki. Ki langbrot ruh bad ki masi bad ki jingri shibun eh. Hangne ka ong ba bad bun ki paidbah ba khleh ruh ki la leit kiew lem bad ki. Pleng ha kata ka sngi jong ka jinglaitluid, haba ki Israel ki mih na kata ka jinglong mraw ka jong ki na ka ri Egypt, ym dei tang ma ki kiba mih. Hynrei kita ki paidbah ba khleh ruh ki la leit lang bad ki Israel. Ki la mih lang ha kata ka sngi. Bad ki la ïaid lang ruh bad u Moses ha kata ka ri khlaw. Bad dei namar ba la ïalam lang ïa ki, dei hangta ruh ba la ïalam bakla ruh ïa ki na ka jingngeit. Nga sngew ka dei kane kawei, ba ki khun Israel ki dang don ha trai jong uta u lum. Katba u Moses u kiew shalor u lum, ki dei ma ki hi kiba wanrah ïa kata ka jinghikai ban ong ba ko Aaron, to shna noh ïa ngi da u khun masi ksiar ïa kaba ngin mane ïa U Blei. Nga ngeit, kim dei ki khun Israel. Nga ngeit ki dei kine kiba la bsut ïa kata ka jingmut ha ki khun Israel ba kin ïathaw da uta u khun masi ksiar. Ba dei hangta ki ai idea ma ki. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban shakri Blei, wat nym ïalam lang ïano ïano. Lada phi kwah ban shakri Blei, leit marwei, shakri beit ïa U Blei, lada ym don ba treh mano mano, ki pynwit mano mano, lada ki kren beiñ mano mano, phi wat ju sngap ïa kata. Namar lada phi shakri lang bad ki briew em, lada phi shakri lang bad kita ki bym treh, kan wanrah jingthut shisha ha ka jingshakri Blei. Kynmaw kane kawei, ba U Blei u kwah ïa phi marwei ban shakri ïa u. Bad lyngba jong phi kita kiwei ruh kin ïoh lang ïa u juh u mynsiem. Bad phin kynmaw kane kawei ba ka ïing ka jong u Zakhaios ka ïoh jingpynim namar u Zakhaios. U Zakhaios um khlem khot lang ki khun ki kti, ne um khlem khot lang kita ka lok ka jong u ba leit bud, ba leit wad ïa u Jisu, u leit hi marwei nyngkong. Bad namar ba u bud, ba u leit, ba u wad ïa u Jisu marwei, te dei hangta ynda ba la ïoh ïa u Jisu, ka ïing ka jong u ruh ka ïoh ïa ka jingpynim. Phin da kynmaw ïa ka ïing ka jong u nongap byndi. U dei ma u ba ïoh nyngkong ïa u Jisu. Lada don ka lok, lada don kiwei kiwei lehse hangta, nga ngeit ba kata ka jingïakynduh ka jong u bad u Paul, u Silas, trai kan ym long kumba ka long. Ngam tip shuh kan jia kumno. Bad nga ngeit ruh lehse lada u Zakhaios u leit bad ka lok jong u ban mareh, trai kan ym shah, ni kpa ki khun phin mareh kumne, i bieit. Phin kiew jrong dieng, ni kat phi officer ba heh phin kiew jrong dieng, ni i bieit. Te dei hangta u ïaid marwei, u mareh marwei, ba u leit wad marwei ïa U Trai. Ba dei hangta ba ynda ba U Trai u ïohi ïa ka dohnud ka jong u, dei hangta ba ka ïing baroh ka ïoh jingpynim. Phin peit ïa u Kornelius ruh ba ka ïing ka jong u, dei u Kornelius marwei ba wad shuwa ïa U Blei. Ba dei hangta ba ka ïing ka jong u ruh ka ïoh ïa ka jingpynim. Te dei hangta phi shakri Blei, sdang shuwa ma phi marwei. Kumba ngi rwai tu jingrwai, Trai phah revival, ai kan sdang shuwa na nga, ai ba kan sdang shuwa na phi. Wat ju ïalam bad no bad no. Wat ju ïa kwah ban ïa ïoh jingshngaiñ nano nano haba phi shakri Blei. Kumba u Abraham u leit marwei. Phi i ba U Blei u paw ha u Abraham ha kata ka jingmane ka jong u. Ba U Blei u wan kren hi da lade ba u phah ïa u angel ban khang noh ïa kata ka jingpynïap. Ba dei hangta u da ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei halor jong uta u lum ha ka ri Moriah. Bad nga ngeit, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, shakri Blei, ïaid marwei, wat ju peit ïano ïano, wat ju sngap ïano ïano ruh. Lehse ki ïa phone ïa phi, lehse ki pyndik ïa phi, ki ïa kren beiñ ïa phi, ki ïa batai kane katai ïa phi, phi wat ju dom ïa ki ruh. Shu phuh samrkhie beit ïa ki. Namar ba lada ki khang ïa phi katno katno ruh, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, tang katno, ma ki hi kin wan bud. Ma ki hi kin long ha khmat, ha khmat duh. Te dei hangta, mynta dang dei ka por kaba phi shakri ïa U Blei, phi dang sdang marwei. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, wat nym shah ïano ïano ruh ban wan ban disturb ïa kata ka jingshakri Blei ka jong phi. Ai kiba nang kren ki nang kren. Ai ba kita ki nang pynthut ki nang pynthut. Hynrei ma phi, phi rung sha ka presence jong U Blei, wat nym rah lang bad ki, ne wat nym pynrung lang bad ki, namar ba phi sniew jinglong bad te. Te ka dei kata, ïeh noh ïa ki. Rakhe ïa ki, kmen bad ki, leh bha ïa ki, ïeit ïa ki. Ba nga ngeit U Trai u nang ai bor ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ïa kaba phi nang lah ban shakri ïa U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, nga kwah ban duwai. Lada i pa jong phi im treh, lane i mei im treh, nga kwah ban ong phi rung sha ma phi. Leit sha ka presence jong U Blei, ki lah ban khang ïa phi, hynrei ïeh noh ïa ki shadien kumba u Abraham u ïeh ïa kita ki shakri. Leit shakri marwei, ba phin sa ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me. Ba Trai, ki don ki khun kane ka por ko Kynrad Trai, kiba la ïohmad ïa ka jingïeit Blei ka jong me. Trai, ki shakri marwei, bad ka bha eh ïa ki ba kin shakri marwei ïa mynta. Namar lada ki khot lang ïano ïano sha kata ka jingshakri, lada don kita ki bym sngewthuh, ha ka jingshakri Blei ym lah ban wanrah lang ïa ki briew niam, lane ïa ki briew kiba ïaïaid ha ka niam. Namar lada phi ïaïaid lang bad ki briew jong ka niam, kin pynthut ïa kata ka jingshakri Blei kaba kynja mynsiem ka jong phi. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Wat nym duh mynsiem, shakri beit ïa U Blei. Bad wat ïakhleh lang bad kane ka pyrthei, wat ïakhleh lang bad kiei kiei jong kane ka doh. Kumba ki khun Israel ki la ïakhleh lang bad kita kiwei pat ki jait briew, dei hangta ba ki la shah ïalam bakla wat ha kata ka jingshakri, ki la ïathaw ïa kita ki masi ksiar. Trai, nga ngeit ko Kynrad ha kane ka por kaba mynta ba kine ki khun ko Trai kin ym shah influence hangno hangno. Hynrei dei ma me ban influence ïa ki. Dei ma me bad ka ktien ka jong me marwei ko Trai kaban bat ïa ka dohnud ka jong ki bad ban ïalam ïa ki, A Blei. Nga da duwai, nga kyrkhu ïa ki khun, sha phi don pdeng jong phi kane ka sngi, phi shah kren beiñ palat, phi shakri ïa U Blei. Ym lei lei ïeh ïa ki sha trai lum. Wat ïalam lang ïa ki ha kata ka jingshakri Blei, ïeh noh ïa ki kumto. Bad nga ngeit kin sa wan hi ha kawei ka sngi ba kin shakri lang bad phi. Nga ngeit ba U Trai un leh ïa ki kambah, wat nym sngap ïa kiei kiei kumba U Jisu u ïeh la ka ïeh, u ïeh lut ïa baroh. Bad u la leit marwei sha ka diengphna, nga kwah ban ong ïa phi. Nga ngeit kan long kumta na ka bynta jong phi, phi ïaid marwei kumba U Trai u ïaid marwei. Ba ka diengphna kam dei ka jaka jong ka jingrem, hynrei ka diengphna ka dei ka jaka jong ka jingjop. Ngi ainguh ïa me ko Trai, kumba me la ïalam ko Kynrad, kumba me ïaid marwei, ai ba kine ki khun jong me kin ïaid marwei. Wat la ka dei ban poi ruh shaduh ka diengphna. Namar ngi tip ba ha ka diengphna ka don ka burom Blei. Kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me kin ym duh mynsiem. Wat hapdeng ki jingshah kren beiñ, wat hapdeng ki jingshah khang beiñ ruh Trai, ai ba kin ïaid beit shaphrang. Ba kin shakri noh, kin ïeh noh ïa ki kmie ki kpa, kin ïeh ïa ki hynmen hynbaw, kin ïeh noh ïano ïano. Hynrei kin leit marwei ba kin shakri ïa me, A Blei. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kiba shlur ki jong U Trai, kiba kheiñ duh na ka bynta U Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi, haleluya, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. Trai un ai bor ïa phi. Wat ju duh mynsiem, ïaid marwei, shakri ïa U Trai. Kiwei kiwei kin sa wan lang. Kin sa ïoh lang ïa u Mynsiem Bakhuid, ba kin sa ïoh lang ïa ka bor ka jong U Blei ban sngewthuh ïa kata kaba phi shakri bad ïa kata kaba phi ngeit mynta. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Amen.